Half brain, what happened to you? You want one more slap? Slap? Not a slap. No. No. The slap is not hard. Wan akren phareng te ane. Tang budei ka miet ro. Akren phareng ïoh da kyllu chi kyllu ïa sbit ïoh mla. To kylli. Kaei kaba me mut ban kylli? Sha. Shisha kein to kylli. Da me u khynnah drop out. Me mut ban challenge ïa nga? Ata. Ngan peit. La u nui u no rit duit biri ne. La pui ne. Ta ngan kylli shuwa ïa u no rit duit biri. To kylli. To ong li. A for? Ai. Apple. Correct. Correct ong. To Samir. B for? B for ball. Ka dei ong? Dei. To. Ïa ki student nga la dep kylli ki la. Te mynta sa ïa phui pat ka nonghikai. Mo. Ngan kylli ïa ka jingkylli kaba phi ju peit bad ju ui man ka sngi. Bad kata ka dei ka formula shaphang ka por. Bad tang san tylli ka jingkylli ngan kylli ïa phi. Nga tharai ka miet te ka lah beit. Ai. Bad kumba ong ki phareng ka easy question. Mo. Don katno bnai ha ka shisnem? Ai. Obviously, 12. Yes, correct answer. Don katno sngi pat ha ka shisnem? Tang kata ruh kylli. 365 days. That's also correct. Don katno kynta pat ha ka shisnem? Hurry up. Hurry up. Hurry up, sir. First, first. Cuba, Samir, Samir, cuba. Ai, sa chait, Samir. Ta. Nga la tip ba phim lah. Ta, next question. Don katno minit ha ka shisnem? Hurry up, hurry up. Oh, hurry up, mo, hurry up, hurry up. Ngam lah. To, ngan kylli sa nga ïa me. Kajuh hi ka jingkylli. Don katno second ha ka shisnem? Jubab kein, jubab. 31 million 536 hajar.